Ngatarai labun na peden jongpi pila itip ba kana ke Vivo kadang sidap launch ya katoka V70 series jongka. Handre ha kana ke kenti kilawan rak sakuwe ke model temai kabana kana ke juga series. Kata kedai ke Vivo V70 Elite. Kini ki V series jong kana ke Vivo M kidai ki bakham bena ha kaliang ka kamera namar ki kam optimize ya ka kamera jongki. What's ngau AA banga sleman pemik video ya kana ke pun. Kadau kalong banga long distract balan bat ngam nang fokus ju hadin bayos ngau ya ketoko kubor baklat kensan itu MP badan buram jongi. Namar ha kapor banga mut ban record ya kana ke video M hang tahi ngayu ya ketoko kubor tengah pep nok ban record. Bat ngatip bapin ya long shock mapiru kumbalong manga hadin bapila yos ngau ya ketoka kubor. Na kata kadau ngam ko ban bentut ya ka emotion jongpi la naga jing si jongpi kum ha kata por tekum kadak ban buram ya kata ngasange ban sina video ya kana kapun ha barok ngi long shong bat si thang handre ngin le kum nama namar kam shong ha ka ti jong ngima handre ka de ka mon jong try ubana jrong ubala sim no ya u ha karta ka bangim sim la expert tengange skem un yo ka jing shong thaj ka babom jukut hakmat bar uble habneng te anyways hang neng ni poi biang ha kana ka topik jongi kata ha ka bayade bat kana ka pun thmai jong kana ka Vivo. Hakan ke series ke baki dan sudah belancam ki kentup arti lagi pun. Kabanang kong katoko V70 ke base model bat katoko V70 Elite. Karena ke V70 Elite M kadai ke bakam halor ya katoko V70 ke base model hakal yang ka performance. Kadba hakiwe nadong sedong kide almost same to same ki features. Naduk ke size jongki, ke design jongki, ke display, bateri bat ke kamera. Kimdan jinge per ro handre ki pen per tang hau prosesor haga to V70 ke base model jongki ki ada Snapdragon 7 Gen 4 processor kadba haga to V70 Elite pan ki ada Snapdragon 8s Gen 3 telada ngasyu highlight kendiat yaki features jong kana ke V70 ke base model kana ke V70 kade ke successor lane ke bami pateng na ka to V60 kabami hakiniki kendiat benai baladem ngalade ban batai ya katuka V60 ru lada pikwa ban pe ngan sabut ya ka link jongka hapok ka description jongka na video telada ya compare kana ke batamai ka V70 bat katuka V60 kidon katuka neteli ki features ki bakila upgrade na katuka V60 teka banang kong kila upgrade na katuka V60 kata kade haka build quality haka tuku V60M kisna daki plastic body katba haka na ke batamai pat kila sedang ban ai daki taki metal body lana kita ki aluminium nangta haka display ru kila upgrade naga toka V60 haka toka V60 ki ada ka curve display batang full HD plus ka resolution katba haka nepat ki ada ka flat display badda ka 1.5K haka resolution nangta haka liang ka fingerprint ru haka toka V60 ki ada ka optical sensor katba haka naga batmai pat kila upgrade daka ultrasonic 3D sensor karena ke ultrasonic sensor M kisah aitang haki pun rem door bat ki kamlong accurate bat ki kamlong state nangta haka liang ke kamera ru kila upgrade kendiat kata ba kila at kendiat kensot kita ki filter temai katba ha processor te ki claim upgrade na katoka V60 ki ai beda uju kata da Snapdragon 7 Gen 4 temantang ini poi biang haka naga V70 Elite tekat ba pinang page singa ba wat klik ban ai ka like jongpi bat katoka hype jongpi haka naga video bat singa ba subscribe ru lada pimpat dep kenang bangan nang yo motivate cucu ban nang yai penmi kum kini ki video yapi temantang ini page no shwa ya ka design jongka ka design jongka kam don jinge per bat katoka base model jongka katoka V70 lada shu page pinam tip kano ka V70 bat kano ka V70 Elite Handre lada compare pat kane bat katoka V60 ka iper kendiat ha katoka kamera modul jongka namar ha katoka V60 ngi i kalong kumto ki ai da katoka vertical shape ha katoka kamera modul jongka katba ha kane ka batmai pat ke V70 ke kam i long square ha katoka kamera modul jongka ka design jongka ta kalong clean mo kalong simple handre ka kam long rounded pat kitu ki snat jongka tekum ta kan kam long comfortable ban bat habai pet biang hakato ka kamera modul jongka hakaneru hangto hajan jongto ka kamera jongka ki aya kato ka Zeiss branding namar hakaneru kidang ya partnership lane collaborate bat kataka company Zeiss ban pen internet lane pen khamba ya ka kamera jongka te hakaliang ka build jongka pat lane kar komsna jongki haka body jongka kumbangai thu mene kane ka pun kisna daki metal lane kita ki aluminium bat haka bak jongka pat kisna daki glass 100 kilong matte finish haka thickness na gajing ruben jong kipat ka poi kumba 9.5 mm bat haka jing kia jong kipat ki poi kumba sispa khandai pun 9 gram haki sim card pat ki support dagi dual nano sim card handre ki claim support ya kita ki e sim card haka IP rating pat ki support dagi IP68 bat ka 69 teban unlock ya kini ki pun kumba ngai thu mene ki ada ki under display fingerprint handre ki ada kita ki 3D ultrasonic sensor te haki color spot kana ka V70 Elite kadon laijan kabanang kong ka passion red kabaar ka authentic black kabalipat ka sand beach tementapan ini po haka display jongki
kajing hek ke display jong kini pun kalong 0.1 inci. Ha kana ke size kana kajing hek kana pun kadang long pedeng. Kam dah hek tan bat kam dah rit tan ru kadang long medium ma kata ka jing hek ke size jong kana pun. Tekum ta ya kita ki bom kwa ki pun ki ba hek tan ke display jong ki te kana pun ka biang namar kane kadang long pedeng kata ka jing hek ke display jong ka. Bat kila ha kana ke display da kata ka 1.5K flat LTPS ultra clear OLED display. Kata ka 10 bit ke HDR10 plus bat kata ka 100% P3 white color gamut ru ka support. Nang ta ha ka refresh rate ki ada ka 6 Hz. Bat ha ka brightness khat pras pat nits kata ka HBM bat hadu san hajar nits pat kata ka peak brightness jongka. Ha gitu ki bezel lana gitu ki benta bayong katu display jongka lada pipej bha kilong rit bha bat kilong symmetrical kamut barok saudong kilong kiju ki size kim he siliang lana rit siliang gitu ki benta bayong kana ka display jongka tenang ta ban yada ya kana ka display jongka kila ada kata ka Scotch Sensation Core temen tapat nyepoi hau chipset jongki u chipset lana prosesor ki aha kana ka V70 Elite kata da Snapdragon 8S Gen 3 bat 1 nanometer ki snai u Katba ha ka to V70 pat ka base model ki ada Snapdragon 7 Gen 4. Une uju prosesor ki ha ka to V60 ru. Teban tip company ya une prosesor ba ha ka na ka base model phila ban lejpet ya ka video jong kata ka V60 namar ha ka to V60 ru ki ada une uju prosesor. Te haba ya pet pan ha prosesor bala ha ka na ka V70 Elite pan. Une prosesor ude ba mi na du usnem arjar arpusa. Ha ude bala khambit ma ka performance jong u. Namar une uju prosesor ngi i ba kila ha katoka IQ Neo 10R bat kum katoka Realme GT6 badang pun kiwe ru handre kine ar ki bangai thu kide ki badang la ban yo hapok ka lai phe hajar ha ka antu tu skor ula kan jo hadu khat pralang uyo na kana pun te habai pet kum ne kala khambit hi kata performance jong kana pun te ban le kai game kum ka BGMI ya menta kadang support daga 90 fps kila ban unlock hadu sispa RPU fps ru hadin habut lang baki update handre kum ha ka Call of Duty Mobile pan kala support daga sispa RPU fps bat ban penduna ya ka hit jong kana pun kila ai ru ya kata ka vapor cooling chamber temen tapan ini poy haki software jongka ha kana pun ki ada ka Android 16 bat utau Origin OS 6 utau UI jongka hadu saus nem kin ai kata ka OS update lana ka Android update bat hendus nempat kin ai ka security update te ha kaliang ki AI features ru kidon katukan teli kumbadon haki weki model thema jongka temen tapat ni poy haka rambat ka storage jongki hagal yang rambat ka storage variant kadon kata ka jinge per kendiat kana ka V70 Elite bat kata ka base model ka V70 dengan ya thu shwa daga ka V70 Elite hakane kadon light judge kita ki rambat ki storage variant kabanang kong ki ada ka pra-GB ka rambat arspa 1.2GB ka storage kabar ki ada ka khat RGB ka rambat arspa 1.2GB ka storage kabalai pat ka top variant jongki ka khat RGB ka rambat sanspa khat RGB ka storage kadba ha ka to base model pat ka V70 ka dontang arteli kita ki rambat ki storage variant kabanang kong ki ada ka pra-GB ka rambat arspa 1.2GB ka storage kabar ka top variant jongka ka khat RGB ka ram bat arspa 1.2GB ka storage kajaram kila hakine gi pun kata daga LPDDR5X bat kajat storage pat ki ada ka UFS 4.1 te hakane ka liang ru ngaklet ban yathu menne ba hakane ru kila upgrade naga to ka V60 ba kila ai da kine ki latest model kita ki jat ram bat ki jat storage ki ba kham long state mo kine imat ba kila kwa ban kampen klan jaga performance jong kine gi pun naga ta daw kila ai da kine ki jat ram bat ki jat storage ki ba kham long state namar kampun sin haki pun ki ba kham fokus tang haki kamera ngio i ki jat ai da ki ba kham slow kita ki jat ram bat ki jat storage tementang ini poy haka men kata ya ka kamera jongka kiba kila kham highlight ya kanaga pun kana ka pun kadon light teliki kamera jongka nadin kabanang kong ki ada ka 1 megapixel ka primary Zeiss kamera bat kala support ya ka OIS haka sensor ki ada ka Sony LYT 700V bat haki video kana ka primary kamera jongka kala support da ka 4K 60 fps nangta haka to ka kamera ka bar ka telephoto kamera haka neru ki ada ka 1 megapixel bat haka sensor jongkane ki ada ka Sony IMX 882 langba kana ka telephoto kamera la ban zoom hadu 3x daga taka optical zoom bat hadu 100x pat daga taka digital zoom telai thu pansion dur hadu 10x ru kila kham long clear kita ki quality jong dur handre ban zoom pat palat jaga 10x tekila ban clear than tenang ta bansion ya kita ki dur portrait hakana ka pun kila ai bun teli kita ki zoom option lana kita ki focal length kum ka 23mm ka 35mm ka 50mm ka 85mm bat ka 100mm kat bah hakana ka kamera ka balai pat kila le ka cutting ba kila ai tang daga 5 megapixel kata ka ultra wide kamera bat haka sensor jong karu ki ai tang daga taga omni vision sensor ki ba da pautan dah hakal yang ka ultra wide kamera kalong flop mah namar ki ai tang daga 5 megapixel kata kemut hakil yang ki video ru kanam support 4K video haki to ki ultra wide video bat hakal yang ki dur ultra wide ru kila ban plot haki detail jong ki
Tenang tah ke front kamera jong kapat hakan neru kila ada ke 9 megapiksel kataga Zeiss powered kamera. Kamut kana ke front kamera jong karu kala terekam da kataga Zeiss ban pen internet ya kidur neki video bagasan. Tah haki video kana ke front kamera jong karu kala support da ka 4K 60 fps. Takumbang ay tu mene hakan ke batamai kila at katto kan neteli kita ki filter batamai. Kum kita ki magic weather filter, ki floral filter, ki landscape filter, bat kita ki festival filter. Lang ba kini ki filters phila ban apply ha kapor ba vision dur ba pinjo ha kata garkom ka ba pikwa ban wandur. Handre ha ki portrait video pan unfortunately ki claim ai. Kita ki portrait video kamut ya ki video ki bapen blur ya ka background. Ya ki video ki bapen blur ya ka background ya kita ki khot ki portrait video lane don ru ki ba khot da ki cinematic videos. Te unfortunately hagan aga pun ki claim ai ya kata gamon kila de ban ai mo kata ga option ru namar menta gisngi la bun ki content creators namar hakador ba kila ai ya kana ga pun kila de ban don kata ga option ru te mentapat nyepoi hau bateri jongka u bateri jong kana ga pun ki ai da ujuk mo kata da u 1000 mAh haga to go V60 ru kata go bami hagi ni ki benai baladem haga to ru da ujuk bateri ki ai kamut haga liang bateri ki claim upgrade tenang ta hau charger pat ki ada kendai P1 But how to USB port pat ki ada USB 2.0. Hang neru ki claim upgrade re ya unau version jong unau USB port. Tenang ta hakibe ki pat ki feature jongka kana kapun kadon kumba khatwe tili kita ki 5G ban. Wi-Fi ki ada Wi-Fi 6, Bluetooth ki ada Bluetooth version 5.4, ka NFC ru kadon, Air Blaster ru udon, haki mic ru ki don artili ki mic. Bat haki speaker ru ki ada ki dual speaker lana ki artili ki speaker. Bat baro ki sensor badon kam kila download. Teman tapat ngini poa haka main mo kata ya ka dor jongka jangan ni thu shwa ya ka dor jongka naga base model jongki katuka V70 ka dor jongka ka sedang nadu ka 1000 khandai spa khandai 1000 mo kata ya katuka 4GB RAM bat arspa 1000GB ka storage bat ka dor jong katuka khat 8GB RAM bat arspa 1000GB pan ka poa 1000 khandai spa khandai 1000 mo te ya ka dor jong naga V70 Elite pan ka sedang nadu ka 1000 khandai spa khandai 1000 mo kata ya katuka 4GB RAM bat arspa 1000GB ka storage ka arpat ka poa 1000 khandai spa khandai 1000 kata ya katuka khat 8GB RAM bat arspa 1000GB ka storage kador jong katuka top variant pat ka khat 8GB RAM bat sanspa khat 8GB ka storage ka poa hadu 1000 khandai spa khandai 1000 hakana ka dor ta claim arte tinchu la long RAM palan namar hakato ka dor kila de ban ai da kita ki LTPO display ka wireless charging ru kila de ban don nang ta hakato ka kamera ru at least kila de ban ai khat ar ne khat lai megapixel hakato ka ultra wide kamera namar hakato ka dor ban yo tang da ka pra megapixel ka ultra wide kamera ta amsngau ya hap chun dai lada pila dor ya ka top variant jong kane dang la ba pintit da ka to ka X200T badang kamla ka kamera jong kato ya kane namar kine ki X series M kide ki bakham long superior ka kamera jong ki ya kine ki V series handre ya kato ka base model jong kapat kato ka V70 pila ban consider lada phim de ki baklan ban le kai game bat phim don kam ya kata ka ultra wide kamera namar kato pidang la ban yo hapok ka 1000 te saya komen ya ka opinion jong pi pidang singaw hap nem hakato ka dor temen ta ngatarai lang bagan video jenga kan ajing rap yapi sibun ban singaw thu ya kita ki feature jong kana pun bat kam tam pila singaw thu ya ka dor jong ka bat ki kam jong ka kadang long nem kata ka wali for money tengin yesem hakawe pat ke video jenga kuble sibun